Ki kmie ki kpa jong ka Sonam Raghuvanshi ki la buh ïa ka dur jong ka da ka kongpong ha khlieh ka jingkhang bah ka ïing jong ki. Da ka jingngeit jong ki ban buh ne ban wah ïa ka dur jong ka Sonam kumne ba kan wan phai sha ïing. Ïa kane ka dak la wah da ka kongpong ïa ka dur jong ka, la ngeit da u kpa jong ka ba ka wan phai pat sa shisien sha ïing. Bad haduh mynta ki para marjan marpa jong ki ki ai mynsiem ïa ka kmie bad ïa u kpa jong ka. Hynrei ïa ka jingshisha mano ban tip? Ngi ki briew ngim tip. Hynrei lah ban ong tang U Blei hi ba tip lut. Hato ka Sonam Raghuvanshi ka la ïap bad la bret ïa ka sha khlaw kumba la dep ïap u tnga jong ka? Hato ka Sonam Raghuvanshi ka la shah pynïap bad la tep ïa ka? Hato la kidnap ïa ka sha Bangladesh? Bad hato ka Sonam Raghuvanshi ka dang im? Ka buh ïa u jingkylli uba heh duh. Hynrei ym don ba tip mano mano ban tip ïa ka jingshisha, hynrei lah ban ong ban tip tang da U Blei hi. Kane ka jingjia ka pynkhih win ïa ka jingmut jingpyrkhat ki paidbah. Namar haduh mynta ym pat tip lane ym pat lap ksai ïa ka Sonam. Bad lah ban kdew don ruh kiba tharai sniew lane kiba kynnoh ïa ka thaiñ Sohra bad ïa ka jylla Meghalaya baroh kawei, kumba la paw ha ki rynsan social media. Hynrei ym dei kumta. Ym don ba tip ïa ka jingshisha bad ïa ka jingshisha kin sa paw lut. Ka jingjah jong ka Sonam Raghuvanshi mynta ka la kot kumba 15 ne 16 sngi. Kat haduh mynta ka jingleit wad ïa ka Sonam Raghuvanshi ka dang ïaid shai shai shakhmat. Hadien ba la lap ïa u Raja Raghuvanshi ha kine ki khyndiat sngi ba la lap. To mynta ngin peit ïa ki khubor kiba shakhmat ba ngin tip ïa kaei kaban jia ïa ka Sonam Raghuvanshi hadien ka jingleit wad ki pulit wat haduh mynta ïa ka Sonam Raghuvanshi ym pat lap. Khublei shibun.